Bible kam len ni jing long brio bangidang sa rejing sosi irang ma ira jing bang dan rega kwa ba ong pi le jing shisha ka jing pentingan ka jing ya lenti kam dei ka bajia siklip ma ka jing pentingan ka jing ya lenti kada don hapeng jong ki hang ni kai ki ba dang sian pi do i ba ki ba toin ki jong ki la ka pidang sosi wat lengo ka jing pentingan ka jing ya lenti kam dei ka bajia siklip ma ladanga ha ka jing klat no imei jonga ngan tengen no hang tu ka kham jam ka do no jong pharu phi ba nga bat kum mangalap kham tam ha ba klat ki ba e ki ba thon ki ba chan pha na ten mau ya ka we ka pra bangai ha bangi long je seng dap snem ha din bung klat utngao jong ka ha ba ka yeng de ki ummat ba sosi ban ong dwai lem na ka ban ta jong a ka ong dwai lem na ka ban ta jong a dang don bon ki mit ki ba ngam yo thiang irang te ki brio te irang sosi ka Bible kam ship khang ne kata upol habo Ukraine she phang ga jing mi pat habo Ukraine ye ki pa bangai apo Thessaloni uang mde bu uang ye ki wat sosi uang wat sosi kumbam don jing kermen bat sosi palat pot kalong ka babakla kat hadu ban poi ka dukha han re gimla klem sosi phi dikata da jing seng dap snem kam dei kan kata ka mani riu yap kata ka ancestral worship ka jing shakri blay jong ki bangai kat kum ka Bible kam judon ka jing seng nak ban ta ki bayap ni seng nak ban ta ki ni berang him namar kidang ma ira jing sosi kidang ma ira jing somar wei kidang ma ira jing tamang kidang ma ira jing pai donun bat kidan kamlang yang kung ki kur ki kha kung ka balang kung ki bahaya ki basam banyak donlang bat ki ban pentian ye ki isu habo khot wong wan hanga pi ki bat hat bat ki bat khia ka jingke dengan penjam ya pi sim le dalam ko na hikai na nga ti pi nyo ka baca thai hadi man sim ki jong pi khot ye ni banyak dan ti namar jisu so tho e ka jing long breu ka jong ni bakata ka jing pengen ka jing pentengan ka jing ya dan ti